Ngan kylli phi ïa kawei ka jingkylli. Balei kein ka pyrthei jong ngi ka sniew haduh katne katne? Ka jubab ngan ai ma nga. Ka pyrthei jong ngi ka sniew ym tang namar ba bun palat ki briew kiba sniew. Hynrei ka pyrthei ka sniew haduh katne katne namar ba ki briew kiba bha ki sngap jar bad kim treh ban leh ei ei. Namar man la ka sngi kin don beit kiba pyrta ban ïoh ïa ka jingïarap. Ki imlang sahlang haba ngi phai, ka ud, ka ïam, ka jaw ummat. Bad ki hajar ngut ki briew kiba don sawdong ki shu ïeng sngap jar bad kim treh ban leh ei ei ruh em. Ym namar ba ki sniew, hynrei namar ba ki ap ïa kiwei pat ban leh shuwa. Bad kane ka jingsngap jar ka kylla long kawei na ka jingpang kaba shyrkhei tam hapoh jong ka imlang sahlang ha kane ka sngi kaba ngi mynta. Mynta ka sngi nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingshisha shaphang ka jingmut ka jingpyrkhat jong u briew, the psychology of human being. Ka jingshisha kaba don bor haduh katta katta ba wei ba phi la sngewthuh ïa ka, phin ym peit shuh ïa ki paidbah lane ïa ka imlang sahlang lane ïa ki nongïalam ne wat ïa lade ha kajuh ka rukom. Ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi shaphang jong ka imlang sahlang kan sa kylla. Hashwa ba ngin poi sha kata ka bynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba long kum ka pharshi, khnang ba nga lah ban pynsngewthuh ïa kane kaei kaei kaba nga thmu ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi. Shisien ha kawei ka khlaw, ki don kita ki kynhun jong kita ki masi khlaw. Ki ïaid ban bam phlang ha kawei ka khlaw. Ki masi kiba heh, ka reng kaba nep bad ka jingkhlaiñ kaba khraw. Ki kynhun kiba khlaiñ bor, ba wat ki nongbeh mrad ki hap ban pyrkhat arsien hashwa ba kin attack ïa kane ka kynhun. Hynrei wat la katta ruh, don napdeng jong kita ki dkhot jong kine ki kynhun kiba long kiba tlot. Ki khun masi kiba ïaid ryngkat bad kane ka kynhun, kiba ïaid ha syndah ka kmie ka jong ki hi. Kumne ki ïaid ban bam phlang ha kawei ka khlaw. Hynrei ha kawei pat ka liang, uwei u sing u la ap. U sing u long uba khlaiñ, hynrei u long tang marwei. Wat la u long uba khlaiñ, hynrei u syntiat ban kynrup ïa u dkhot lane ïa i dkhot iba tlot duh napdeng jong kine ki kynhun. Bad kynsan kynsan ha kata ka por u attack ïa u khun masi. U mareh bad u kthong ïa uta u khun masi. Bad tang hadien katto katne second, u sing u la ïoh bat na ryndang jong uta u khun masi. Uta u khun masi bapli u la kyllon khram ha khyndew. U ïam, u pyrta bad u ïaleh na ka bynta ka jingim ban lait na ki bniat bad na ki tyrsim jong une u sing. Mynta phi lah ban pyrkhat ïa kane ka scene. U sing u don marwei, tang uwei u nongbeh. Bad la sawdong, la ker kut ïa u da ki kynhun jong kine ki masi kiba khlaiñ bor. Da ki hajar tylli ki reng bad da ki spah tylli ki dkhot jong kine ki masi. Lada tang lai lane saw napdeng jong kine ki masi ki shlur ban ïuh ïa une u sing, une u sing un dien da la ïap tang ha ka shi khyllipmat. Hynrei kaei kaei kaba phylla kaba jia hangne? Ym don kiba khih, ym don kiba nud ban wan shajan. Ki masi kiba don ha khmat ki pyrkhat, utei uwei uba ïeng na sha kata ka liang u kham jan ban ïa nga. Don pat uba ïeng ha kata kajuh ka lain u ong, nga te nga jan palat sha kane ka jingma. Kine sia hadien jong nga kin ïarap. Kita pat kiba don ha kata ka lain kaba ar ki pyrkhat, kine sia kiba ha khmat jong nga ki kham jan ban ïa ngi. Ki mat ïalam shuwa ma ki, ngin sa bud pat. Don pat kiba pyrkhat, ani, lada kiwei kim treh, balei ngan shu riskai ïa la ka jong ka jingim? Bad kita ki masi kiba don kham shadien pat ki ong, ani, jin lada nga don ma nga kham hajan, Lane lada nga don hakhmat hangtei, ngan da leh ei ei na ka bynta jong ine i para snam. Kumta ki ïa noh tai iwei ïa iwei pat. Bad ha kata ka khyllipmat uta u khun masi u ïap, ka met, ka khih, ka kjat ki kyrtait. Bad suki pa suki ka sur ka la nang rit bad ka la nang tlot noh. Bad tang hadien katto katne por ka jingkynjah, u sing u la hun bad u la kdang ka kpoh, u ïeng bad u ïaid. Wan pat de sa da kiwei pat ki mrad kiba bam doh put bad ki bam lyngkhot lyngkhai ïa kata ka met kaba dang sah jong utai u khun masi. Bad tang hadien katto katne por kita ki masi ki la bam phalang biang kumba ju bam. La i kumba ym don ei ei kaba jia. Lait noh tang iwei i mynsiem ba lui lui iba la ïap bapli. Wat hapdeng jong ki spah tylli kiba khlaiñ bor, ki don ïa ka bor ban ïada ïa u. Hynrei ym don ba ïeng. Ita i bapli, i masi, i khun masi, u shu ïap ei, u shu duh ei ïa la ka jong ka jingim. Ha ka kyntien jong ka psychology, la khot ïa kane ka jingleh, ïa kane ka jinglong ka bystander effect lane ka diffusion of responsibility. Kane ka mut kata ki nang bud, kata ka jingkitkhlieh ka nang duna halor uwei pa uwei u briew. Namar baroh ki don ïa kata ka jingsngew, ki mat leh kiwei lane ki mat leh kito sha. Bad suki suki ka jingsngew briew ka jah noh wat hapdeng jong kiba bun. Mynta to sangeh bad phai sha ka imlang sahlang jong ngi mynta. Hato kam dei ba kane ka juh ka jia kylleng sawdong jong ngi? Ka imlang sahlang jong ngi ka pyrta ka ïam kum une u khun masi. Ka jingbamsap ka nang kiew, ka jingkhaïi bad ka jingdih ïa ki drugs ka la nang kiew, ka la nang jur katba nang mih ka sngi ki por. Ka jingleh donbor ki la nang kiew. Ka jingmut jingpyrkhat ne ka jingpyrkhat pyrdaiñ jong u briew ka nang hiar. Ka ïing ka sem ka nang pait, ki khun samla ki nang duh jingkyrmen. Bunsien kita ki briew kiba ki khot ki high level, ki dkhot jong kata ka high level, ki nongïalam kiba kwah brai, lane ki politician, ki nongmihkhmat kiba khwan myntoi, ki long kum uta u sing uba attack ïa ka imlang sahlang haba shai. Bad baroh ngi ïohi ïa kane. Ngi ud, ngi ïathuh khana, ngi ïa post, ngi ïa tainia iwei ïa iwei. Hynrei kiba bun ki shu sngap jar. Balei? Namar ba ki ap ïa kiwei pat ban ïaid sha shuwa. Bad ki ong, ngan sa leh ynda la leh kiwei pat. Ki mat sdang shuwa ma ki. Ngin sa ïakren ynda la kren uba kham khlaiñ. To ai ba ki briew kiba stad, kiba la nang, kin leh shuwa ei ei. To mat leh ki nongïalam. Bad suki pa suki kine ki jingong kum kine, kita ki jingsngew kumba kum kita, ka pynlong ïa ka imlang sahlang jong ngi ba kan ud. Ka imlang sahlang ka umsnam katba kiba bun ki shu peit kai. Hynrei to ngin sngewthuh shai bha ïa kane. Haba kata ka jingsngew, kata ka jingsngewsih, kata ka jingsngew hapoh jong ka mynsiem jong ki samla ka nang kiew, ka nang roi. Kawei ka jingtbeh na ka kyndok kaba rit ka lah ban pynmih ïa ka jingkylla kaba khraw. Mynta lada ngi phai hapoh kaei kaba la jia hapoh Bangladesh, kaei kaba la jia hapoh Nepal, hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun samla, khamtam eh kito kiba ki khot ki Gen Z, ka jingdom ka la nang jur, ka jingduh jingkyrmen ka nang lang, ka jingsngewsih ka nang ban khia, bad ka jingduh jingkyrmen ka nang jur. Kat shaba ngi phai sa tang ki jingsniew suda. Haba ha kine ki sngi ngi ïohi ba ki khun samla ki wad kam wad jam. Bunsien kiba stad kim ïoh kam. Hynrei kiba bieit, kumno re kumno ka lah ban dei da ka jingbymhok, ki ïoh kam. Kane ka pynlong ïa ki khun samla ba kin dom. Namar ki khun samla ki la thait ïa kita ki jingkular ba lamler, ka rukom kaba thok, ka jinghikai kaba bakla bad ki jingjar jar jong u paidbah. Bad ha kawei ka sngi kan don tang kawei ka jingtbeh kaba rit. Ka imlang sahlang jong ngi kan bthei da ka jingbthei kaba khraw. Kata ka jingïam kam dei tang ka jingïam jong ita i mrad iba rit. Ka thew ïa ka imlang sahlang. Ka jingud, ka jingïam jong ka imlang sahlang ka dang khot ïano re ïano ban treikam. Bad ïoh lehse uta uno re uno u dei ma phi. Namar ka jingkylla ka sdang ban wan ha ka khyllipmat ba ngi sdang ym da kaba ong balei ym don ba leh ei ei. Bad ngi ong pat, lada ym ma nga te mano pat. Bad kane kam dei tang ha ka kam saiñ hima sima lane ha ki kam nongïalam. Hynrei ka treikam ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi ruh kumjuh. Teng teng ngi ïohi ïa ki briew kiba shu bret pathar ïa ka jingjaboh kylleng kylleng, ki plastik ha surok, ka jingjaboh ha ki wah, ka jingjakhlia ha ki jaka paidbah. Bad ngi pyrkhat, kam dei ka jingeh ka jong nga, kam dei ka shnong ka jong nga. Balei nga dei ban khuslai? Kin don kiwei pat ki trai shnong kiban pynkhuid, lane ki don pat ki briew kiba trei jong ka municipal kin pynkhuid. Bad teng teng wat lada ngi ïohi da la ki jong ki khmat ba ki leh ïa kata ka jingjakhlia, ki biah pathar, ki bret pathar, hynrei ngi shu sngap. Balei? Namar ngi long kum kita ki masi khlaw. Because we are behaving exactly like those buffaloes. Ki briew kiba ha khmat eh ki pyrkhat, kiwei kiwei pat kin sa ong ei ei. Ki briew kiba khraw kim ban leh ei ei, lane ki briew kiba kham heh kim ban leh ma ki. Nangta kiba kham hadien bad ki pyrkhat, lada kitei kiba dei trai shnong lane kiba don ha khmat, kiba dei ka hok ka bynta ka jong ki, kiba dei ka kamram jong ki ba kin ong, ba kin leh ei ei, kim ong ei ei, kim leh ei ei, kim kren ei ei, te ngan leh aïu kein ma nga? Balei kan ngan kren ma nga? Bad kumne shi kumne, kata ka jingsniew ka long normal. Ym namar ba ka jingsniew ka kham khlaiñ bor ban ïa kata ka jingbha, hynrei namar ba ki briew kiba bha ki suk palat ban shu sngap jar, wat lada ka dei eh ïa ki ba kin kren. Lada ngi phai ha ka histori jong ka pyrthei, kham bun sien ka jingpynjot kam shym la jia namar ba ki bun than ki briew kiba sniew. Ka jia namar ba ki briew kiba bha kim treh ban leh ei ei, kim treh ban kren. Lane teng teng la saphret ïa ki kylleng kylleng da ka jingtieng, da ka jingjar jar bad ka jingap khmih lynti. Namar kata nga ong ïa phi, wat ju kheiñ sting ïa ka jingma jong ka jingsngap jar jong kiba bun ki balang. Ka kynhun kaba suk ha ka jingsngap jar ka kylla long ka nongpeitkai ba sngap jar ïa kata ka jingpynjot. Bad mynta ka sngi nga kwah ban kylli ïa phi ïa kawei ka jingkylli. Lada don kano kano ka jingjia kaba jia ha khmat jong phi, hato phin ïarap, hato phin kren, hato phin ïeng ban ïaleh na ka bynta ban ïada ïa ka hok? Namar ka jinglong ba shisha jong uno uno u briew ka paw ha kata ka khyllipmat ba kata ka jingsngap jar ka sngew kham shngaiñ ban ïa ka jinglong shlur. Teng teng ngi sngew kmen eh ba ngim leh ei ei. Ngi pyrkhat ba ka bha ïa ngi ba ngin shu sngap jar ban ïa kaba leh shlur. Kumta sangeh ban ap ïa ki nongïalam kiba janai. Sangeh noh ban ap ïa ki paidbah. Sangeh noh ban ap ïa kata ka jingbit ka pyrthei ka kylla haba ki riew paidbah kum ma phi ma nga ngi rai. Ngam treh shuh ban shong kylli kti lane ban shu sngap jar, ban shu peitkai. To long phi u briew uba treikam, uba leh ïa ka kam. To long phi u briew uba kren. To long phi u briew uba ïarap. Bad to long phi u briew uba ïeng. Namar uwei uwei u briew ba shlur u lah pynkyndit ïa kiba bun ki balang. Bad kynmaw ïa kane katba phi dang im, ba ka pyrthei jong ngi ka sniew haduh katne katne, ym namar ba ki bun eh ki briew kiba sniew. Ka pyrthei ka sniew namar ba ki briew kiba bha, ma phi bad ma nga, sngap jar bad ngi ap ïa kiwei ba kin sdang shuwa.